kawei ka kali kynjhur kaba don ïa u registration number AS01RC0616, kaba la ñiah da u Mukul Hussain, uba la don lang bad u nongbud jong u, u Shah Jahan, kaba la wan na Goalpara na ka jylla Assam, katba thmu ban kiew sha nongbah Shillong, ka la kylla khongpong ha khongdong ka surok bah NH 6 ha ka shnong Jyntru, Ri Bhoi District, mynta ka janmiet ka 14 tarik Kyllalyngkot 2025 ha ka por kumba 2 baje tam eiei. Ka daw ka la pynlong ïa kane ka kali ban kylla ha kane ka khongdong ka dei na ka jingbthei kynsan ka tayar nadien, bad namar ba ka dei ha ka jaka ba kham khongwaiñ bad ka jingkhia ka mar, u nongñiah um lah teh lakam shuh ïa ka kali. La ïohi ruh ïa ki paidbah kiba don hajan kane ka jaka ban ïarap khlieh ïa katei ka kali bad ban ïalum ïa ki jhur ki jhep kiba la saphret ha surok. Ha kane ka jingjia, ym shym la don kino kino ki jingjia ba sngewsih, lait noh tang ki jingmong ba malu mala bad ka jingjot ka kali. Kham hadien la wan poi ruh ki pulit Nongpoh Police Station ban tohkit bniah bad ban pynïaid beit ïaid ryntih ïa ki kali kiba ïaid ba ïeng lyngba kane ka surok. किसका साथ एक्सीडेंट? हाँ? किसका साथ एक्सीडेंट? दो लोग। वो दूसरा गाड़ी का क्या? ना, गाड़ी का साथ नहीं है। अच्छा, अच्छा। आप एकला एक्सीडेंट हो गया? ये कहाँ लेके जाएगा? शिलोंग। हाँ? शिलोंग, शिलोंग। शिलोंग, बड़ा बाजार? बड़ा बाजार नहीं है, लेफ्ट साइड पे। अच्छा, अच्छा।